Kasingi ka basis pa san honrio ha ka kerteng pa kun mensi makhoj amen. Kasiti sikinong kolose. Kutra jisu pensle ingi da mensi makhoj jengme. Kalau nong ka balai. Tina marbala pen mi ipat lam ya pi lam baru kris. Tuwat iki bahaneng. Syaba ukris usong khet ha ka kamon jong blay. Tu im jingmut iki bahaneng. Om iki bah ka kendo. Namar pilayap badia ka jing im jong pila buri lang bat ukris sa ublay. Anda ukris ka jing im jingi pau. Hang ta piru pin pau lang bat ha ka buram. Tu penyap do ya ka ka badan hapi. Ka badang ya day bat ka kendo. Ka jing aurea, ka jing bamkut, ka jing kwa brai. Ka jing throw basnir bat ka tu ka jing kangar ka balong ka jing mani blay tau. Kini kilong kipop ki bapin bitar selaya ublay. Kani ka de ka akor jong pi menu. Men ba pila im tang da kini kipop. Pide ben bret no iki menta. Ya ka jing bitar baro, bat ka jing domriang, ya ka jing mut sniu, ya ka jing keren beny, bat ka jing telasi. Wat ialam lier syuk parama pi. Pila sliet ya ka akor barim, lambat ya ubri barim. Titu pong da ubri batamai, ubasan ha ka jing tip namar la tau tamai ha ka dur jong nong tau jong Hang ni omdan Greek ni Jew, bala ot share ne klem ot share. Unong wei ustia merau ne ubalai lot. Henry tang ukris ulong baro ha baro. Namar wa pilong ki bala jit jong ublay ki ba kuat ki ba iet. Tukup yala di da ka jing sin na do ka do nuot da ka jing sebon ka jing sngoret ka jing jam nuot bat ka jing yasha. Tu yasha mar keliang to ma be ka jing sngosat mensim ba piadon mar keliang. To ma kumba ukra ulama be pi. Tetap klub ikini baru da ka jing iet bahkan te lang iki wei pat bat kan pencana iki. Kajing sok ukris kadai ben sensyar ki do nut jong pi namar kum ki dukot jong ka wei ka met la khot ye pi sakta kajing sok. Tolong barabor ki bas ngongo. Tu ai ba kaktian ukris kan chong ne ker haya pi. Tu hikai ba tu ye pen ilam mar keliang da kajing start baro. Tu ruais ngongo ha ublay na do ki do nut jong pi da kisam ba kajing ruai baru ublay ba kajing ruai ba syok mensim. Baru kar ka ba pile da kaktian ne ka kam tu le ya ka ka kerteng utra jisu. Tu ai ngo ya ublay ukpa lingba jong u. Pi ki kentai tu pendem buram miladi halaki tengah. Kani kalong ka akor ka papen sengobha ya utrai. Pi ki senrang tu iye je laki tengah. Walong ki bato amet yaki. Pi ki kuon tu ka ungu laki kemi ki kpa haki eke baro namar kani kalong ka papen sengobha ya utrai. Pi ki kpa wat pun setia tan ya laki kuon yo kirit mensiam. Haki merau ngong tu ka ungu laki renrat haki eke baro. Tang habaki dan hakman bat ban pen sengobha yaki. Henry da ka jing kuat mensiam baro bat da ka jing tiang buram ya utrai. Kat ka ba pile tu trai na du ka mensiam. Tu le ya kata nak benta utrai nak benta kibrio. Namar pitip ha ba pinsa yo pediang ka jing yo peteng na u kum ka bainong. Tu syakri ya ukris utrai. Jar balik bamdai un sayo ka nong kaliang nak benta ka jing le bamdai on don jing yo siliang khamat. Kalenong ka basaw. Piki kenrat tule hok ba tule da ka badai yala ki mrau. Da ka bas ngong tu ba piru pidon u kenrat habneng. Tu minot banduai. Tu da penlet jingmut ha baduai ba tu duai da ka mensiam aingo. Tu duai lem nak benta jongiru. Ba ublay untuk pelilat yang ngi ban penbenai ka jingmaya ukris. Na ka benta jongka ngalong ukoidi. Tu duai bangundup la ban kren sya ya ka kumba pidai ban kren. Kumba ngadai ban kren. Tulik sian habaya day bat kiban abar. Henry tepundon kambhai ke kabu baro. Tu ai ba ka jingkren jengpi kan long barabor kaban pensengob ha bat bat kabalang. Bat tu ye lek ban ai ke jubab kabaya day kat kum ka jingnon kam uwei pa uwei. Utikikus upara ba iet jengi unong tray ba yai ne bat upara syakri ha utrai unsa ai kubor hapi nadong sedong sepang jonga. Ngada pak kenang u syapi ban pentingan iki don jong pi. Ringkat bat u don u Onesimus. Upara bangai ba iet bat bayai ne jengi ubalong uwei na pi. Kin sa pentip hapi kat kabala jiahang ni. U Aristarchus upara ke di jonga wai ku blay pi. Kumjuru Markus uparsa jong Barnabas. Pilayo jing patha sepang jong u. Lada wan syapi tup diang subhaya u. Jisu ya ubalakot u Justus wai ku blay pi. Tang kini ki bala ot share hapleng gitu ki betre lang bat nga na ka benta ka hima oblay.
kilong ka jing penkan ka bakra nga. Upe pras ubalong uway na pi wai kublay. Ulong usakri ukris Jisu ubadwai shirham barabor bapiniang scam kibajanai bat kibakungo yakaman ublay. Ngala ban saki kanu kia anak bentar jong pi anak bentar kitu bahalau desia bat Hierapolis. Lukas unang penkia ba iet jongi wai kublay pi kumjuru Demas. Tu ya ai kublay sibun ya ki para bangai halau desia bat ya kanem pas bat ya kabalang kabayesteng hiyang jongka. Andala la puli kani kachiti hapdeng jongpi pet baan puliru ha kabalang kilo desia. Bat bapin puliru ya kachiti kabawan na Laodicea. Ya tu ya u Archippus tu semarun pendap ya kam sakri ka baplayo pediang na try. Kani ka jing kublay na Paulus da ka kti jonga. Tukun mau ya ki kinjri jonga. Ka jing ai kan long lembat pi. Ka ktien jong try. Ngi sungongo ya oblay. Mentak singi la puli artili kilenong balai kilenong basau. Ngila join lang ikini ki artili kilenong kadaw kolong nama kilong ki bakam lingkot kadai ka ai ka ba mangi ngila pet tengru ka city ki Ephesus. La ngila pet bahai ka city ki Ephesus ki ni ki jing hikai la ni ki jing betha jong Paulus kila don teng hang turu ba kilong kham jrong hanre ha ka ni ka city ki Kolosi ka long kham lingkot khandian. Kawai ka ba kongsan ka ba Paulus sedang ha kalonong ka ba lai ong. La dah ya phila pen mi pat lang ba try tuwat iki bahaneng sebab ukris udon usong khat ha ka kamon jong blay ukpa. Konmen ko para ba ngi baro khoi ngi long kibrio jong ka jimi pat. Ngi baro karkum ka jing hikai jong ka ktien jong blay khamtam ka jing hikai jong Paulus ngi pai ngi ong ba ha ka baptisma la tep lang ngi baro Jisu sha ka jing yap. Ba kumba ukris ula mi pat na ka jing yap ngiru ngin jup mi pat bat ngin em na ka jing em ka batmai. Konmen ko para ba ha ka baptisma ubrio barim la de ben yap menta ubrio batmai de ben em. Ubrio ka jinglong barim la de ben yap menta ka jinglong batmai ka ben em. Na kata ka daw na mabangi yang ngila pen mi pat lang of Jesus Christ ban ngila yo ikani ka jing em batmai gimla si ben em pada kum kibrio barim. Ngimla ban em kum kibrio barim ha ka rukam perkat barim. Hende ngi de ben em kum kibrio batmai bala sei na ka jing yap sya ka jing em. Kata ka ba Paulus uang la dala pen mi pat lang ya pi ba ukris Jisu tuwat iki bahaneng sebab ukris udan usong khat ha ka kamon jong pa. Sya iki jing mut jungi kilai. Kita ki bahaneng haba ublay usong khat u Jisu dan lang ba ublay ukpa usong khat ba pun krek ka zakana ka benta jungi ne ki jing perkhat jungi kidang don be sakani ka parthai balarangi puson bhayala de kum ong ka thi seki Roman lenong bakhat ar dukhat ba ar balai bangin kala ka jing bol ane bangin kala ka mot ngidon kam ban thamai ka rukom perkhat jungi kani ka dai ka wei ka jing le par ha ka perkhat ha ka do nur jungi haka mensiem ba haka jingmut perkhat ngi kan ni ka dei ka ban batai ngi lara mangingin job ningin rem buon ngi ha pa ka jing pensoi na mangila rem lupa hakini ki benta lara ngi kwa ban job haka jing em jingi ngi ha ban job lung kong ai haka jingmut jing perkhat ngi kat bangi ba kala ka kom perkhat ngi nom la ban kala ka pamot nak ta ka daw ka kentien bangi ong ha ka tien Greek metanoia lani repentance lani ka jing kala ka pamot kamut ru ban pun kala ya ka kom perkhat perdan jingi ban pun kala ka ni ka kom yo i jungi iki baro khait ban wat barabor iki bahaneng laringi em barabor kani ka perthai kum ka jingkwa jong kani ka jing brai jong kani ka perthai ngin satulot le si menta ka singi ngila ban lai la shai ngila ban lai ha ka singi ka balai ngin sahab ha ka pop na ta ka daw em jingmut iki bahaneng kidi khorik ba bot Paulus uai ka jing patha bangin kiar na ki jing sini jong kani ka perthai ki jing sini bangi de ban kiar Paulus ukudolti ong ba kitu ki jing sini baro khoi ki de ban kiar ngim dei surawat ban yalap ki hapdeng jungi ngim dei ban ekran bai kum ta ter ba kidi khot ba khat ar ter pada ong ki jing bahag ba mangi ngi de ban don ki jing bahag mangi ngi de ban don kawai ka kentin ba Paulus ong phong do Christ Jisu bread no yo rim phong do Christ Jisu kani ka dei ka identity wat mai jungi wei pe wei kadai ban long ka identity jeng iwe pe we hoi le sing impat la henry ngi ban pun kan mau baro ngi iwe pe we ba mangi ngi ban phong da u Christ Jisu ngi ban phong ya u ha ka jing em jingi ka ba mut ka ba ki breu ki pe ngi ne ka rukom le jingi ka ba sabar ka ba kersoi le sapo jingi ka de ban wan ling ba Jisu na mar ngi la dap pura da u Jisu ha ka jing mut chung perkhat ha ka rukom le ka rukom kam ha ka rukom ktei rukom kta jingi ka ni ka dei ka jing long jingi yang la jet ban long kum u Jisu bat ki baro khat ki de ban kersoi na kan ni ka thamai
Hadin kani Paulus usneng ru sepang kajing ade hiyang hasem kajing ade syukurim ukpa bat ka kemi dekat bat ki khun kani ke barok khoi ke bang mangi ngila peteng ha ka sithi ske Efesus mentah kani ke sithi ru Paulus uban bang sa sisien ba kirang kenthai pendam buram ya ledi ha ukpa ha tengah tengah pada ni ya ka tengah kumbau Kris ya ka balang ban sumar sukher nang tare kikmi kikpa ong kokpa phi wat jupan sasti than ya ki khun kemut wat pen salia than ki khun wat pen dik than ki khun kalong ko bas ngusi ban pei khamtam kani ka imlang salang jungi bun kilong kpa bun kirang ba ngihap kani ka benta ngitelot kani ka benta da ka bamangi ngihap ka jingdi buat tanglang nai kemta bar kemta terter kai ka penjano bar ka penlong ngi iwe hadin bangila buat ni hadin bangila hap ka jingdi kai ka banja ngi kelalong ka jing pensalia ya laki jong ki khun ya la ka jong kalok ya ka jong ki khun kani ka dei ka jing pen ben riu yangi ba hei ngim dei ben pensalia thaneki ngi dei ben kan mau ki dei ki jing ai jong blei ngi don ka kamera ban betulen ti ki sha oblei nang tare Paulus beteng sepang ka jing dei ba ki marau nang tare ba ki kenrat ba ka wei ka bo ong ye ki kenrat hei waju sngohe thanela jong waju sngohe thanela jong kan mau ba phi baro phi don wei kenrat happening ka bomot utrai jungi Jesus Christ ude kunrat jungi ke baro khoi baro ke baro ki kersoi na u kini ki jing sneng jong Paulus kilong ki bayar dei dur bha bar ka jing em jungi ka baman la kasngi practical bha ba le singi la ban ka tinong wei ki ai ki jing sini bangi de ban kiar ki ai ki jing bha bangi de ban don kumno ba mangi ngin job ka jing ade shikurem ka jing ade ba ki khon ba ki kimi ki pa kumju ba ka de ba ki jing ki marau hoi mentang ngim don marau su re ka attitude jungi ba ki tu ki ba train nak menta jungi ne ki ba sakri ngi ba kumta ter ki ba trai bala ba kumta ter nama belai ngi trai ki dengi dan ki nong trai bala yeng ngi ru ngilong ki nong trai bala ye hang no ada ngi trai kam sarkar ne kam private ne hang no ngi de ka kam bala jong no jono ka ba bangin sung thu ya kata bangin don ukun rat hapneng ka ba wat hang ni per thai ru ngimlong absolute ma ngimlong ba he do ba ya ka ba khoi ba khoi kin pendam ba ngi lada ba khoi kin pendam ngi ru ngi ha ban pendam hano re hano hakaju karu kom le kat no le hakmat jong jisu tikini gidi ki jing sneng ki ba Paulus usneng ngi iwe pewe am dai teng ka balang ha kolosi hande khamta mengi ha kani ka juk jungi ba mentaro bangin sung thu ba bangin don ka man siem ka ban shakri lang ya ki we upun kut ka ba ong duai ka jing duai ka de ka pedeng jong ki ke baro la ngim don ka jing duai baro khoi ke salong thli lot ka jing em jingi ki jing sedang jingi ki jing le bha jingi ki sat lot bat ngin sa poi ka pol bangin sa give up na la ngin sa sange na namar balai ka jing duai ka longkum ka engine la ne kum kata ka umpniang ka ba ai jing klanya ka engine ka ban pnya yangi iwe pe iwe ya ka jing em man siem jingi te plet por ka jing duai ladang ibun kampalat kabama kalong yo le sing ibun kampalat ban train na kabanta jong jisu bang ngim don por ban duai kata ka dei kabama bahana kabanta jingi wat hapren ka kam bang train nam ta jisu ngi hapan wat ka por ban duai klip mat bang ngim don por ban duai na bang train kam nam ta jong jisu ka bomot ka dei ka por bang hapan sim break na ka tu ka kam bat ban lek ban duai kata ka dei yang ngi iwe pe iwe bangin persang bat kiu ka jing im nan sim jingi hadin kani ngi Paulus udon ki jingi ai kuble ya baro ringkat bar ujar kata ngi gitu gibri ko bar ringkat lang bar kawai ka bang i hakani ka lunong ka basaw ngi ibo Paulus ang sa puli lang ka siti bawan na Laodicea ai lang ro kani sa ka balang Laodicea hangni ngi ibo Paulus ula tho ro kawai ka siti ba kedai sa ki Laodicea ka bamut kani kawai ka balang kawai ka sindong Laodicea bat tang ba ya kani ka siti le singi klampoi sengi bat ha ka jutang bat mai ngi ikam don kani ka siti sa ki Laodicea Henry kat kum kani jing tho jong Paulus kum kala don kata ka siti bola tho seki tamas ni bok no le singi klamyo ban priang ya kata ka siti Henry kini ke baro khoi ba ka ba blei la ai nak benta jingi iktien ban hikai yangi bangin jan sa u tungin pendon kam ya ka ba mangi la don man kelat ya kata ba mangi klamyo I Henry ngin pendon kam ya kata ba mangi la yo priang any ro ya Jesus Christ junam la junam amen Neng to ai ba kaching ngai ka mela ai ngi hau kun chungi Jesus Christ un men chungi ba kading zo kaching e ka wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching ka men ba kar khu na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching e chungi kan pan kala ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala ko long brio man brio na shapo
bar ya ke jing tha baro ah ke jing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jung ke snil ka buram jung mi kan ting shan chabam jukut to ai ba ke jing jung ke jubili kan karsiu biang hangi ke pen grim jung ke jing kermen ya ke jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba ke ni ka jing kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ke jing suk jung nong pen em jungi cha satla ka pertai chami ublei jungi ubala terku junam kan long ka buram bar ka jing ro shi junam amen Kudono kutam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na bunta jingi